Kaba nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga ai khublei ïa phi baroh ki para mynsiem kiba kordor, kiba peit lyngba jong kane ka Zoom ha kane ka por kaba mynta. Da shisha ka long ka por kaba kmen eh ïa ngi. Wat hapdeng ka jingym ïadon lad lynti, hynrei U Blei u la shna bad u la thaw lynti ïa nga bad ïa phi. Ngi dang ïoh ïa ka por, dang ïoh ïa ka lad ban sngap, ban pule, ban duwai ha kine ki sngi kiba mynta. Wat la ngi don ha ki jong ki ïing ki sem, ngeit skhem kumba phi la pynkyrpang lade ban sngap ïa ka ktien jong U Blei, ngeit skhem U Blei un long ha shuwa jingim jong nga bad jong phi. Na ka jingim jong nga bad jong phi, kiba la kylla kaba mut bad kiba la ngeit ha u, U Blei u kwah ei ei na nga bad na phi. U Blei u kwah ei ei na nga bad na phi. Ïa kata kaba U Blei u kwah, un sa wan ban wad na nga bad na phi. Ïa kata kaba U Blei u kwah, un sa wan wad na nga bad na phi. Kumta ka pyni ba ka long kaba donkam haduh katta katta ba ngin don. Namar ba U Blei un sa wan ban wan wad na nga bad na phi. Namar jong kito ki mynsiem kiba la don, ainguh ïa U Blei. Bad namar jong kita ki mynsiem kibym pat don, kibym pat don, kane ka dei ka sngi kaba phin rai. La phi kwah ne em ban don, ne lane phim kwah ban don, ka shong ha phi ha kane ka por kaba mynta. Por kaba mynta. Ha ka jingkren jong nga ha ka taïew, ha ka bnai kaba la leit noh, ha ka 6 tarik bnai ba 6, 2021, nga la kren ïa ka gospel katkum u Lukas ka lynnong ba 13, ka dkhot kaba 1 haduh 5. 1 haduh 5. Hangne mynta ngan bteng na ka dkhot kaba 6 haduh 9. Ka gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 6 haduh kaba 9. Ki kyntien kiba ong kumne. U la kren ïa kane ka pharshi. Uwei u briew u la don u dieng dumbur ïa uba la thung ha ka brisoh jong u. Sngap ha. U la don u briew, u don u dieng dumbur, u la thung ha ka brisoh jong u. Bad u la wan ban wad soh ha u. Te um shem ei ei. Um shem ei ei. Te u la ong ha u nongsumar brisoh, ha khmih, kine lai snem nga la wan wad soh ha une u dieng dumbur, te ngam shem satia. Da u ong kumno shuh shuh, u ong, to khet noh ïa u. Balei ba u pynlehnohei ïa ka khyndew? To khet noh ïa u. Balei ba u pynlehnohei ïa ka khyndew? U da ïathuh te u da ong ha u, ko Trai, to ïeh ïa u sa kane ka snem ruh. To ïeh ïa u sa kane ka snem ruh. Tad ynda ngan ïoh tih sawdong ïa u bad ngan ïoh ai sboh ruh. Lada u seisoh te bha, lym kumta men sa khet noh ïa u. Lada u seisoh te bha, lymda kumta men sa khet noh ïa u. Kane ka dei ka jingkren ka jong u Jisu. Hadien ba u la hukum ïa ki briew ban kylla kaba mut, wanrah ruh ïa kane ka pharshi, ka pharshi shaphang u dieng dumbur u bym seisoh. Haba ngi kren shaphang une u dieng dumbur, ngi sngewthuh katto katne shaphang une u dieng dumbur. Na ka Baibl ngi sngewthuh shaphang u dieng dumbur, ngi ïoh kynmaw ka jinghikai shaphang u Sakhaios ba u kiew halor jong u dieng dumbur ban ïohi ïa u Jisu. U dieng dumbur u long ka rynsan ba u Sakhaios un ïohi ïa u Jisu. Nangta de, haba ngi ïohi shuh na une u dieng dumbur ngi ïohi ba u Jisu, katba u dang ïaid mynstep na ka lynti, u la sngew thngan. Bad u la leit shajan jong une u dieng dumbur ban wad soh, te um ïoh shem ïa ki soh. Kumta u Jisu u la tim ïa une u dieng dumbur. Bad une u dieng dumbur u la ïap noh hangta hi. Ong ngi kynmaw shuh, ngi ïohi ïa une u dieng dumbur. Ka Baibl ka ong kumne, Ka jingkhei long jong dieng numbur ka long hajan ka jingkhang ka jingwan ka jong U Trai. Lada phi i ïa u dieng numbur ba u khei long, to tip ba ka jingwan jong U Trai ka la hajan ha ka jingkhang. Kata ka dei ba ngi kynmaw shaphang une u dieng numbur bad kiwei kiwei de. Kata ka dei ka jingpynkynmaw. Kane ka ong, ka dkhot kaba 6 ka ong, u la kren ïa kane ka pharshi. Ka pharshi. Ka jingmut jong ka pharshi. Ka pharshi ka dei ka jingïathuhkhana kaba don ïa ka jingmut shah lyndet, ka jingmut ba kynja, kaba kynja mynsiem, ka jingmut ba kynja bneng, bad ka jingmut ba kynja Blei. Kata ka jingmut jong ka pharshi. Ka pharshi ka dei ka jingïathuhkhana kaba don ïa ka jingmut shah lyndet jong ka jingmut ba kynja mynsiem, kaba kynja bneng, bad kaba kynja Blei. Kata ka dei ka pharshi. Lyngba jong kane ka pharshi ka don ka jingmut kaba kynja mynsiem bad kaba kynja Blei ha kane ka janmiet kaba mynta. Na ka dkhot kaba 6, na ka dkhot kaba 6 ong kumne. Kumne, haba u la kren ïa kane ka pharshi, u da ong, uwei u briew u la don ïa u dieng numbur. Uwei u briew u don ïa u dieng numbur. Hangne ngi sngewthuh ba une u briew u don ïa une u dieng numbur. Bad une u dieng numbur kaba une u briew u don, u dei u jong u hi. Nangta de ngi sngewthuh ba ma u hi u trai jong une u dieng u la thung ïa une u dieng numbur ha ka bri soh jong u hi. Kata kaba sngewtynnat haduh katta katta. U la thung ïa une u dieng numbur ha ka bri soh jong u hi. Nangta de ngi sngewthuh u trai jong ka bri soh, hano un thung ïa u dieng soh? Nga ngeit skhem un thung ïa uta u dieng soh ha kata ka jaka kaba bha. Ka jaka kaba bha bad kaba seisoh. Nga ngeit skhem u don une u dieng numbur uba bha bad un thung ruh ïa u ha ka jaka kaba seisoh, kaba bha bad kaban seisoh. Nga ngeit ba une u briew u don ka jingthmu ba haba u thung ïa une u dieng soh numbur, nga ngeit skhem ba u kwah ban ïoh ïa u soh. Ym dei ban shu thung la kut noh kumto. Hynrei u don ka jingthmu kaba kynja mynsiem, ba u don ruh ka jingthmu ba kynja Blei. Haba ngi kren shaphang une u dieng numbur, haba ngi kren shaphang une u dieng numbur, kham bun sien ha ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Haba ngi kren shaphang une u dieng numbur, ka thew beit ïa kaei, ïa kata ka jing, shaphang ka hima, ka hima jong Israel. Haba kren shaphang dieng numbur, ka kdew beit, ka batai beit shaphang ka hima ka jong U Blei, ïa kita ki briew kiba kynja, ïa ki briew kiba la jied ka jong U Blei. Kumta ruh kane ka pharshi, nga ngeit skhem ka kren ruh ïa nga bad ïa phi shaphang kita ki Israel, ki Israel kiba thymmai lyngba jong U Khrist, kiba long ma nga bad ma phi, kiba la jied ka jong U Blei. Kiba la jied U Blei. Ngi long kita ki Israel kiba thymmai lyngba jong U Khrist. Kaba kren ruh, ngi long ruh kita ki briew kiba la jied ki jong U Blei. Une u briew u la thung ïa une u dieng soh ha kata ka bri soh kaba bha bad kaba bha. U trai jong u dieng soh numbur u don ka jingkyrmen ba un ïoh soh namar u la thung ha kata ka jaka kaba bha bad kaba seisoh. Une u dieng numbur, une u dieng numbur u don, u la thung ïa u ha kata ka bri soh kaba bha. Nangta de u ïoh ïa kata ka jingshit jingkhriat, ka jinglong ka jingsuiñ bneng kaba biang, kaba biang bha. Nangta de u ïoh ïa ka um kaba biang nadong shadong, ba un bsa ïa u, ba un khie, un khie long, un khie un san, bad un heh, bad un ïoh seisoh. U don ha ka jaka kaba biang nadong shadong. U la ïoh ïa ka jinglong ka mariang kaba bha, ka suiñbneng kaba biang, ka um kaba biang, ka jaka kaba biang. Kumta une uba thung, Kynrad haba u thung ïa une u dieng soh, u la leit noh, ba u don ka jingkyrmen ba un ïoh soh na une u dieng. Un soh na une u dieng. Ka Baibl ka ong shuh shuh kumno? Ynda haba u la wan, um shym ei ei. Ynda haba une u Kynrad u la wan, um shym ei ei. U la wan ban wad soh da ka jingkyrmen ba un ïoh na une u dieng ba la thung, hynrei um shym ïoh ei ei na une u dieng. Kata ka la pynlyngngoh bad ka la pynkyndit ïa une u Kynrad haba u la thung ha ka jaka kaba biang, balei kein um seisoh? Balei kein um seisoh? Ka dkhot, u la wan ban wad soh te um shym satia. Um shym satia. Ka lyngngoh shisha. U don ha ka bri soh kaba biang nadong shadong, balei kein um seisoh? Balei um seisoh?